Umentri katana jingale kai jongka jalao ba shaklia wajri haba penskau shakila pathai khubor shwaka jingale kai quarter final hapadanga Shillong la jong FC persha ya KS Bengal FC kablalong hab madan Jawaharlal Nehru Stadium Shillong nakaliang umentri olapan pau ya ka jingtumu jongka Mission Football 2.0 kabatmu ban kentiu ya kisap ki phong jongki khana ba per ha kishnong ki thau ki jongki bat umentri olapan bana ba Mission 2.0 kan kentup ya ka jingpen kala ya ka rukom siu tulop na ki coach ki jaka ai jing hi kai batmai bat ki program ai jing rap na kabanta ki coach ki sport club jong ki snong ki referee bat ki he ki han jong ki kan hun ula pendikanaro ban ai jing krishan ya ki sport club ki badan ha ki snong ba pher da ka pisa ka balamang hadu khat san lak tengka ban kentiu shishu ya ka roi ka pa ha kaliang ka jing le kai football hapo ka jala meghalaya ka Department of Sports and Youth Affairs kan sapanlai roshan ye ki court ki Slabopura jong Commission Football 2.0 ka bakadau ya ka jingtmu jong ka sarkar ban pan bahaya ka rukom ya lekai football hapo ka jala pada wangi pen ka salary structure jong ka Commission Football turu mila advice ke donru ki mila buru ya ka ba ni berhat bengin pa ki coaches jong ni kum ka refresher course mengiang ketunggan kecup ke pemerintah ni dan kami di coach juni nak support yo ye di training makin long updated bat keneka juk ke pemerintah kemudian ki refresh course kemudian ki grand program senam tadi coaches ki juni panganget bokot kejing ai jing kai ki athletes bagan mission football kade bagan coaches te ladang ispin ki tang di grassroots ladang berkat pat nak pemerintah coaches ki juni kemudian kami ka refresher course na training ini kan enggak ikai ba no kan enggak long prosesor dengan ini scam barin wa ki training ki bangi ai ki bangi pa ki bilik la kalong ha ki we state ni ko ka jelaga ne ko ka India juni la ne wala sha bar India ru ke ni dondu ni bangi ke ik bangi kam kongsan kan Mission Football 2 kalong balada fipet akini ki snem ki blale ki babun akini ki local clubs kami ang lana ki sports club jukisnong ako kisnong ko pair ba kiyat ban ay kataka jingikai ki samna ko snong limba ka sports and they ni suturu ki don company ka jingirap na kasoka tingi na kaliang ka department na kanika Mission Football 2 milaboro pangingirap ki local clubs ki hapo kisnong pair hado up to an amount of 15 lakhs